Kane ka dei ka Batesi TV. Ka jingtorti treikam jong ka tnat Meghalaya Energy Corporation Limited, MECL, kam dei kaba la paw pyrthei lyngba ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ha ka 27 tarik Risaw mynta u snem ha Nongthymmai Neng kaba hap hapoh ka shnong Lyngiong, East Khasi Hills, ha kaba hynriew ngut ki mynsiem ki la duh ei kynthup ka longkmie kaba dang pun 6 bnai. Hynrei la dep ban paw pyrthei kham ha shuwa na ka jingïoh ringdur jong ka Batesi TV bad ki jingjia kiba sngewsih ha kaba ar ngut ki heprit ki la mynsaw. Kawei ka dei ha ka shnong Mawpud kaba hap hapoh Ranikor bad kawei ha Sohiong Lenmawtap. Lada shim na ka jingud jingnam jong ki paidbah, la paw shai kdar ba ka dei ka kam torti jong ka MECL kaba ju ïai shim sting bad ka rukom treikam jong ka, khamtam ban buh ïa ki transformer khlem da shna jingker, bad kawei ka dei ka jingpynïeng ïa ki post elektrik khlem da woh da thew, la ka lah ban wanrah jingma ne em ïa ki khynnah bad kumjuh ruh ïa ki ïing ki sem. Ban shu pynkynmaw, ka jingjia kaba sngewsih ka dei kaba la jia mynta u snem ha ka 27 tarik u bnai Naitung, ba uwei u heprit ba la tip kyrteng kum u Ïapynskhem Kharjana uba sah ha ka shnong Sohiong Lenmawtap u la mynsaw. Kane ka la jia katba u Ïapynskhem u dang ïalehkai ha phyllaw ïing bad kynsan ka bording kaba khlaiñ bha ka la par na ki sainar elektrik bad ki phiah ding ki la hap ha ka met jong u heprit haduh la pdung lut ka met jan baroh shi rynïeng. Na ka jingpeit bniah bad haba peit ïa ka rukom pynïaid ïa ki sainar elektrik ka long kaba i ma, namar la pynïaid ïa ki sainar elektrik na jan ka tnum ïing ka long kumjuh ruh ki post ki long kiba sarang. Bad ka jaka pynïeng ïa ki post ka long ha tmiat jong ka khyndew kaba lah ban hap ha kano kano ka por tang shu jur u slap. Hynrei kane ka jingpynïaid ïa ki sainar ne ka jingpynïeng kam jia tang ha kawei katei ka shnong, hynrei wat ha kiwei ki shnong kiba ka Batesi ka la ïoh ban ïoh pdiang ïa ki dur ki dar. 2 baje shiteng nga ju wan ai sha sngi, te nangta nga la mih noh na jingtrei ha ka por 2 baje shiteng. Kine ki khun kine wan skul, te ki nang la ïa dep bam ja tiffin ei ei, te ki ïalehkai kine ha phyllaw. Te da ba ki ïalehkai kine ha phyllaw, te nga de te nang wan na jingtrei, te ka para de ka rah jingbam sngi, te nga bam sngi noh hangta hyndiat. Te ka la kham shakhmat noh tang ba ka la dep jia de ha ka por mynshuwa kane ka 2 shiteng. 2 baje ïa te. Nangta, te kine ki marjan marpa ki la ïa hla, ki la ïa khot ïa nga. Bad ine iwei i khun i para ba dei i la wan thot ïa nga ki shadong. Te nda la wan thot ba dei nga da ka jingbym tip ba long khun ne, nga wan hi skui skui. Mo te man briew leit kumno, san leit her kumno. Te nga wan hi skui skui, te nda la wan skui skui don nong kyrpad teu teu. Ki leit ki klo, ki leit ki klo namar ba la ïa ba nu long long kumno, ine marjan. Ki marjan te ki la ïa rap lut ba da khoit. Nu nu long ïa lehkai ne hadua. Tak 27. Lehkai ne hadua den da la wan nga, u la mareh na station jong i mei i, i mei nga ke. Mei, mei du, mei du, ai jaka thiah ïa nga namar kpoh jong nga kam long shuh. Ta para khadduh nga de ka thiah. Da thiah ba de kam lah ban kyndit kasan kasan. Te nda la khei, nu nu long rung. Ong ai jaka thiah ïa nga ba kpoh nga ka long rat. Ka da peit saptoi la ing, patrun la ing. Ta ka ong ani ba kumno ba la ïa kumno. Ta ka wat kata ruh kam rap ïa u noi namar la wan phet te ka wan thot ne ta kawei ka para. Ka ong ba ïoh sa jia lang mo. Ka wan thot ne ta kawei ka para. Te la wan thot ka khut ta para thei rat shano shano ruh. Namar ka sngew ruh kin ka la wan thot ne ïa nga sdang. Ta lynta ba de ta ka mei du de ka hla kin ta ki wan ne marjan marpa ka baroh khoit. Nga ngam poi pyrkhat ba kata ka lait ka rudhum kin mynshuwa. Ka rudhum baroh kine marjan baroh ki ong ki la murding khait. Ta lynta ba de nga de da la wan jngoh u noi post um ïeng risaw shuh. Te nga la shu mut hi lynoi namar ba kine marjan nga noi la shu da ka ding rynïeng. Ki la wan. Te u SDO ruh la wan jngoh. Ong ba ka dei sha tu la wan shna tu post la roi noh kumtu namar ba un ïeng sawar. Hangta te nga la shu lyngngoh la shu phah thot la phah thot, man slu noh ki. Nak jek mynshuwa ka don ka cyclone. Te kane ka ïing nga ruh ka la ïoh cyclone. Te kam dei shuh kane ka ïing ka dei da kawei ka phai kumte mynshuwa. Te nga la ong ïa u SDO la wan jngoh. Ong em kong, nga la pynïeng ïa ka ïung. Nu cyclone u la kdul. Te la wan thung noh da wei. Da wan thung da wei, imat wan thung da ba lyngkot. Te wan thung da ba lyngkot te nga ka ïung ne nga la pynïeng de. Ngan wei lot shano ki. Te nga ong nga u ong, kam lei lei kong namar ba la jrong. Te nga nga ngeit mo nga kynthei te ngan tip shano kata re. Kan wan karen ne, kam wan ne. Tang ba mynta ba de nga da peit imat u kuria ke. U sa long jan de, kuria kudur noh. Te u ïa, u ïeng sawar u ong nga mynne. Te u sa kdew u leh kumta, imat dei ïa u khyllung la ka por ba wan ba thait lane ba ding heh kumte te. U lah ban kynriah lane u lah ban kynjat kano kano bynta tip rap. Mo namar ngam oi hi roi ro khmat. Tang ba ïa une u post la wan roin noh da kumte wei. La wan shna noh da kumte te. Te ki oi ong te u Saina. U rangbah shnong te nga la ong tang ba u ong nga la phah. Te ta u SDO la wan. La wan ba dei u ong lei lei. La ong kumta ki. Ta u SDO ba dei um dei shuh ba wan trei mynta. Ta ba wan mynshuwa bad ba wan mih mynne mih. Um dei shuh da. Sa ong kumno la phah shna noh kumte wei. Pynriah kynriah te u ong sa thung noh da wei ne khmat. Jingong jong u te wat shong kham hajrong te rah shong. U ong kumta. Te ka noi de mynta na ajan palat re. Tang ong nga sngewsyier mo la jia ba slap bynne. Sngewsyier ngi ba la shong ne. Te kynjat te kate. Te kam kynjat ne la ajan ka skat tu. Te ni nga la sngewsyier ne. Te ngan leh kumno. Ha kawei ka jingthurmur treikam jong ka tnat MeECL ka dei kaba la jia ka shnong Mawpud, Ranikor. Ka dei ba uwei u khynnah u la duh ïa baroh artylli ki kti tang na ka daw jong ka jingbym ker sainar jong ka MeECL ïa u transformer bad wat hadien ka jingujor ki bor ba dei peit kam shym la don kano kano ka jingpynbha. Kane ka dei ka jingjia kaba la jia mynta la kumba hynñiew snem tam bad une u khynnah mynta u hap ban shu pyndonkam da ki kjat ha kaban bam jingbam ne thoh jingthoh. Naduh snem 2011, 2012 la sdang ban shna ïa kane ka light ne. Te naduh kane ka snem ka long ba ïa ka fencing kim shym la leh ei ei. Kim shym la shna ïa ka fencing. Te ka la don ruh ka jingjia kaba sngewsih ba uwei u khynnah ba la shah bat light hangne hapoh Sngewphamar. Ka dei na ka daw ba kam don ka fencing. Bad na ka liang jong ngi kum ka shnong ruh barabor ngi la ju leit ban ai ka jingthoh sha ka liang ka jong ka office kaba don hapoh Mawkyrwat. Ngi la kynduh ïa u SDO. Bad na ka liang jong u SDO ruh u ju pynpaw ba ngim don tiar ban ai namar ba ym don sanction. Te na ka por sha ka por ngi ju leit kynduh, hynrei kaba kut hi ka long tang kita ki kyntien ba u ong ba ngim lah ban ai tiar. Te dang hanu taïew ba la dep ruh ngi dang ïa wan kynduh na ka liang jong nga kum u myntri bad na ka liang jong u secretary ruh ngi leit ryngkat. Te ngi ju pynpaw man ka por ba ngi ju leit kynduh ka long ba ngi ju pynpaw ïa kata kaba ngi kum ka shnong ka donkam. Namar ka long kaba ima na bynta ki paidbah shnong khamtam ïa ki khynnah rit. Te hynrei kaba kut ka long tang kata ba ka jubab ka jong u SDO ka long beit ba ngin leh kumno namar ka office kam don tiar. Baroh ngi kwah ka development ne ka roi ka par ha ki shnong ba kyndong ne kiba kyndong tam ha baroh kawei ka Bri u Hynñiewtrep. Ka roi ka par ha ka dur ka surok bad ka bording elektrik kiba long ki jingdonkam ba kongsan ban pynlong ïa ka ri jong ngi kaba kiew, ba roi bad kaba nang san. Hynrei kiba kum kine ki jingjia leh torti, ïeh beiñ bad leh bymsuidñiew na ka liang ki bor ba dei peit ïa ka tnat MeECL ha kiba bun ki shnong kyndong kat haduh ban buh ïa ka jingim jong ki ha ka jingma bad ka jingmynsaw tang namar ba kim don ïa ka jingnang jingstad ba kim don ruh ïa ka sur ban pynsawa ban ujor ne ban dawa ïa ka hok ka jong ki. Ka long ka jingleh kaba kum ka imlang sahlang bad ka jaitbynriew ngim lah ban pdiang. Dei hok ïa u paidbah ba un ïa mih surok ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane ka jingleh jong ka MeECL da kaba ïashim bynta ha ka jingïathang mombati ha Khyndai Lad Shillong kaban long lashai ka sngi 3 tarik Naiwieng 2016 ka por 4 baje ban pynpaw jingsngewlem ïa ki hynriew tylli ki mynsiem kiba la duh bad ban pynsawa ïa ka sur pyrshah ïa ka MeECL kaba la shim sting ïa ka kam ba ïadei bad ka ïap ka im u paidbah. Kane ka dei ka Batesi TV.